Kasengking atiar kabalasya kenbian kahinyaw trap National Liberation Council HNLC lingba uba san kupar nong trao General Secretary kalapan pau bakaray jonga Judicial Tribunal ban beteng kenbian ya kaseng kamde ka kampanyo jing bishar hok henry ka kam san hima san sima kabala tau la wo bha ban ken kamrunar ya ka jing yaki la luit ka Unlawful Activities Prevention Act UAPA Tribunal bakli daw Justice Soumitra Saikia hakash pautere ko jemang araja arpusan kalapan scam ya karay kenbian katanat kampo iyeng kari India sa sansnam ya ka HNLC. Kakurwo na basan kupar haka arpo hundre tarik jemang araja arpusan kalaong bagajing beteng ban penhap dag UAPA halor ka HNLC kakado ya ka jing tieng ka India ya ki jing e kibakala bu halor kari hinyaw trap. Ulang baka UAPA kalakala long ka atiar ban yelek persya yaki kamle no henry ban knyot yaki hok jong ki rit pait riulum. Ulang bada ka bapeteng kenbian ka India na do usnam arajar ka kiar ban yakran yaki mat yaki ki hinyaw tram ka jing syaksyan ka jing bam a yaki hok ban pen scam bat ka jing knyot ben ki brio bat ki jing don jing em jong ki. Dakabapen pau baka HNLC kam temu ban penjot ni pentot ya ka syong sok syong sngan uba san kupar ulaong baka jing temu ka long ban wanra ka sensyar kadar ka balat lut na ka benta ka ri ka balasya nyaw ben. Ulaong baki saw pratali ki mukoduma bala kot kamrunar bat nyaw pulai tali ki jing kem hapreng usnam arajar kat kendai bat araja arpusaw ka di ka buit tre kam ban penting henry buon ki balasya kem ki de ki balui bat kim don jing tip AA. Ulang baka jing keno baka HNLC ka penan kam social media banyalam baklaya ki samla kadai ka bam syong nong rem ha ru penban kadai ka jing hikai bat kersiu thia ya ki samla hinyaw trap ban penyaso syaka menor bat ka hok lait lut jongki. Shu uba san kupar ulang baka jing penjalan ya ka jing kenbian kadai ka jing temu pensengap jar ya ka jing yaki bat ben rap baka HNLC kala jet yo ba Fernando Shangpliang ban mikmat hayeng kasari henry la kentat ya ki jing penpau jongki. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.